Kinong yalam ba kidukhat ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendor Association kilatur pa ba akhmat ka office katanat municipal hanong ba Shillong daga jingkeno ba karukam trekam ka Provisional Town Vending Committee ne ka PVTC kala syutrei klamdon shu upot trekam kitay kidukhat ka MGS PHSVA ki balongru ginongsong dukan de madan hakirut surong kilara de ki plakat banhiar syakatay ka office haka shipho tarik unaitung arhajar arpandriu bat penrem ya ka office municipal bat u CEO halor katay ka jingpen trekam kat bamon jong katay ka committee klam dabut renti kat kum kiriti bala itho daka ain hadin katu kat nepor habayo ban kendu bat uwei ni kidukhat ka PTVC uba S thaba ubalongru hakajuk kapor kum assistant secretary ka MGSPH SVA uloong baya ka PVTC la syuthau klam dadon kanu ka election kabala dawaru badai banthau pura ya ka PVTC rengkat ban siap hapok ka kendon ya ka samoy trekam bat hadin kata on sala ban jit thamai biang Kajing yami madan menta kini ki patba baro em kalongkum ni babaro baro ngi hang ni ngilaya tip baka Professional Town Vending Committee kilaya thau tekat kum ka an le em ka Professional Town Vending Committee nga tharai tang sisnem kala valid kala dai ban kut no te hanrei hang ni mentang yawan ban dawa ya kata ka full fledged jong ka Town Vending Committee namar balai ki rai hang tai nga i kumba kajing yakran jongi kumki Town Vending Committee member hang tai ha ka bakut nga i kumba kim yashim kulum lam ya karai jong baro kila yashim bet tang uai ubriu ubadai bahe tam jong katai ka Professional Town Vending Committee but ki kalong bean bet kalong bam buram shu ya ka Professional Town Vending Committee ka baladon nata kadau ki mi madan kini ki pat ba namar balai kabaningkong katai ka yodu katai ka yow maulong katai ka mot pran ter baro khoi katai ka yow kabala bun snem kabala dan daki post snem nadu andai thai kabala tip kum kita ki heritage market ki natural market bat ka an ka batai shai ba phimla ban pendu itu ki yow ni so thu ka an ka don tama ka dai betang ban syia trai kamlem ban ye penbet habaki jaka na menta ki jong ki nong di madan empat biang tementa pin ICOV fimut ban lek berat syai ban syu batai no ka nuksa jong ka laj khra hagapor bangi ya kran halor kalaj mkhra terengkat bat kisnong ki tharo ngila deblek ban le inspection ni kita ki jaka na menta jong kini ki nong di madan hanrei watla kata bakam pat biang makanarang yong tom nei lei ba ngiru ngimdei ki briu ki bayami ban ong ban ya penklumar snong rengiami ba ngini trai kamlem bar ki briu jong ka sarkar bar ka an andala ya ladang ngimpat hun makanarang yong to ngin ya persang laka persang hanrei hadin katu kan ni pat ya katai ka jakaru kila syurahi maki ba ngila di notify ya kani ka jaka kamdei syu ka jaka di madan te kalong ka ka ba yat laj bat kaba pendu jingkerman bat kaba pensosi yo pat ba teman tanda ya keran halor ka MTC ro hakapor bang ya keran ya ki jong kalanya MTC tengila ya keran syai baki jayo ki pair nado ka GS road nado ka laj mkhra nado ka yodo kadai ka yow kidan ki yow di jor kidan ki yow di marpot kidan ki baklam dai ki marpot hanrei dapet menta padam tang ban syu pendep kam ban syu ong ban ya khniat lut ban syu ya khle jaktung lut hang tu em kam ilong te kumta hi kabaya dai baki MTC ro hakapor bang ya keran baki ong bakin ya shift shapo SMB parking lot tengi ong to ngin ya keran berharga committee ngilai keran ngi ong ba katai kamlong ka jaka ba di jan to ngin ya pun kenria no ya kini ki ba di bam hanrei hakapor ba ICOV pat menta certificate of vending wat ya kinong di jan ro klem daya keran haka committee la syurai be nang ni napo municipal office ban thep 10 kalong ka ba ka bakim buram wadia ka committee ka baladon tementa hang ni ngi dawa baki di ban pentrai kam no ya kata ka full fledged Town Vending Committee ka badon daka ka de ban le ka election krang ba ka kam ka jam ka bayade bat ki kam di madan kan numdon ka jingya sha liang bat kan yad bet sangat ta